dek Akashvani Shillong ko khubor ban puli dai lasi dor sinram kimat ki bakong sanjong ko khubor hak ni stem shapan ko buram umintri rang badu kri Narendra Modi ha ka Israeli parliament da ka speaker of the Knesset medal ki India ka yang scam bat ki Israel ha ka jingile persha ki kamle no ang umintri rang badu kri Narendra Modi Khasi connect ka pen klan ki lat ajing shakri pat ba ha ka lenga Meghalaya ang umintri rang ba Konrad Sangma ki state ka yok ko kot ha Meghalaya ang umintri rang ba ka jala Konrad Sangma ki khubor ki babnia Umintri rang badu kari Narendra Modi ula sha pen ko buram da ka nam speaker of the Knesset medal halor ka jingno senyang jong u ban pen klan ya ka jinge dei hapdeng kari India bat kari Israel Modi ude umintri rang badu beningkong na India ban yo ya ka ni ka nam ka balong ka khusnam ka behedo ha Knesset ka bade ki yeng dor bar thau an jong kari Israel Henen kesngi umintri rang badu Narendra Modi ulai kenduru bat ikran bat umintri rang badu ke Israel u Benjamin Netanyahu ha Tel Aviv ha ka baro arngut kinong yalam kila ki khmi bnia ya ka jinge dei ha breng ki artali ki ri bat kila ikran ru halor ka jing penyar ya ka jinge trailang ha ki wei ki benta kum ha ka rap karyang ka jing pen bet pen biang ka ka technology bat ki wei Menteri rang badu ke jela Konrad Sangma ulaong ba menta lalai snam nenter ke GSDP jong ke Meghalaya hadin jong COVID ke pen ya ke jingki ke palat shipho nak shispa ban ke Meghalaya kala long ke wei nak jela ke State hari India Habajubab ya ke jingkeli ha ke jingeta ya ke mang tingka usangma ulaong ba yok ke kot ke kiu hinyo penrio point san nak shispa hapdeng ke financial year arpuwei but financial year 8,000% da ka jing shimram ka bahnyo point pra na ka shispa ka jing penlut ka pisa ka khambun ban ya ka pisa ka penlut ha ka jing siram kat ba ka jing mang tingka hapoki scheme jo ka sarkar kami kala nang kiu ka jing pediang ya ka national games ka balai phukhandai haus nam 8,000 arphnyo la khmi lenti bakan penmi laipo 1,000 tali kilat yo kam ka sarkar ka thmuru ban kantiu ya ka yo ka kot jong kinong ram ban bu ya ka Meghalaya ha pedeng ki shiphautali ki jala ha ka jing kiu ka yo ka kot hashwa usnam 8,000 laipo ar Sembut Menteri rang ba kajala ba Preston tensong ula pentep ha ka yeng dor bar thauan ba kumbalai 1,000 ki pulet kila sha thungkam lai 1,000 ngut ki pulet kila sha thungkam ban penbiang ya ka jingdunan nong trei wat ladang dan hadu shi 1,000 tali ki jaka ki bathali ki bami na ka daw ka jing shong thai na ka kam bat ki wei ulai thu ru ba ka jing mangi ki nong trei ka long lai 1,000 south pa prapun rio ha baro ki units ka Meghalaya ka don hadu menta prapang riu tali ki police station bat kumbasan pho hadu riu pho ngut kinong trei ha ka wei ka station uba tensong ulaong ba ka jing don jong ki pulet kat kum ka jing don briu ka ya ha bat ki kindon ha ka ri ka jing court appointment na ka benta ki post ki bathamai on sa palat shen uba tensong ula pentik naru ba kan don ka jing thungkam bat ka jing penbiang ki nong trei na ka benta ki station ki bathamai ban palat na ka jing dunan nong trei bat ban pen khlain ki bor pulet ha ka jala baro ko wei Ka Meghalaya State Skills Development Society MSSDS kala penlong yak recruitment drive hanong stan ban penyo training ban penyo jinghikai halor ki jat kam ki prepare bat jingirap ban penyo kam hapo kari bat shabar jong kari la penlong yak ni program hadon bosco tech bala sakhi yak jingi shimbenta jong ki bor ki bedekmi bat ki nong wat kam Skill Development Officer u kampen janai kharmaulong ulaong bak MSSDS kan khmi bnia ikinong wat kambaro nakbenta ban penyo kameki shabar jong kari henrei ki agency ken sajiet yaki but on kam perkhat ikinong wat kam ki bala pendep yaki training ulakan turu iki samla begin shimi ki training ki bak MSSDS ka ai kat bakat tu kat nikiri kim dan kam benang ya kaktian henrei ba on la ban trei hakari kum ke Japan bat ke Germany dan kam ban pendap ya kijing hikai kaktian jongki ka ba shisnem ka ban pli ya kilat yo kam yo jam ya ki samla shabar jongkari Menteri rang badu kari Narendra Modi ulalong Menteri rang badu baningkong jong ke India ban ai jingkran han Knesset ka bade ke yeng dor bar thauan jong kari Israel bat hab ai jingkran Modi ula pentikna ya ka jing scam jong ke India ban yeng bat ke Israel ha ka jingele persya ya ki kamle no ula pen menaru baka kamle no ka bu jingma ya ka shong suk shong san ha ka perthai hi bro ka wei ka bala yo jing thap kti ni ki nong thauan kari Israel Modi ula kedawru ya kejing kiu ster ke yok kot hari India bad ula ong bakari kedan menta ha kalinti ban long kari ka balai ha ka perthai ha kejing kiu jong ke yok kot
Kani ko khubor ko wan chapi na Akashvani Shillong. Menteri Rambak Kajala ukonrat ke sangma ula pentep ha ke yung dorbar ba ka Meghalaya kala penteri kam ya ka jaka ajing ujor lani ka jaka yo jing tem ka batep kum ka CM Connect ban penbet ye kijing e ki ba kinong yo benta na ki scheme sarkar ki ya kendo haba jubab e kijing kali jong kong ampri ning do ula ong ba kinong shong shnong ki la ban phone how number iwe khandai nyo iwe ban wat jing tip lani ban pha ye kijing ujor jong ki ya ki jing ujor on sapha shigi board ki badekmi kambon ha ki joint secretary lani ki under secretary ha ki tanat ki badai baro ki tanat tri kam ki don yo officer ubadai ban khmi ban penbet ya ki ni ki jing e shu usang ma ula ong ba baro ki jing ujor la bot dien ning ba ka wei ka digital dashboard ka ba ha ba po ka jing khmi jong ka office jong u kinu ki jing e ki ba omla ban penbet ha po ka shipho lani khatsan sngi kin pau ha ka dashboard bat ka ni ka rukom ka penla ru panyakren mar khmat lani mar persha bat ki brio usang ma ula kentu ginong shong shnong bagin pendan kam ya ka ni ka helpline ban penbet ki jing e ki bi day bat ka jing sa teng jong ki kam ha ki bang bat ki kam ki bi day bat ki subsidy Menteri Rambak Kajala ukonrat sangma ulay thu bala penteri kam ki policy ki bapher banyele ek jing e ka be day bat ka jing kurdu kam ling ba ka skill development ka jing seng kam lajong bat ka jing baiting ka ulaong ba ki program kum ka focus plus ka CM elevate bat ka skill Meghalaya kila penmi kumba lai point hundriu lak kilat yo kam yo jam kat kom ki jing khen ki badon ulaong ba ka jing kurdu kam ka long hundriu point not na ka shispa ha ka snem arhajar arpuan hadu arhajar arpulai bat hundriu point na ka shispa ha ka snem arhajar arpulai bat arhajar arpusau palat point iwei lak ki nong yo benta ki kin thop ha po ka focus bat iwei point san lak ha po ka focus plus usang ma ula pediang ru igijing e ki baki samla ki yakendo hendai ula penpau ba ka jing sngus kem baki ni ki program ba ka jing baiting ka kan penduna ya ka jing kurdu kam Menteri Rambak konrat sangma ula pen i ki kampen roi ki babon ki ba ka sarkar ka thmun ha ka benta ka jala Meghalaya ki ba pen i ka jing pen bahai ki jing te ki ba pher bat ki project pen mi kam ula ong ba 6000 news pa eka ka jaka la yo na ka benta ka New Shillong township balakmi linti ban pen mi shilak khandai hajar sanspa ki tli ki kam hashwa usnam 8000 lai puar la pentri kam ki project ki beshong dor 1000 sanspa new pulai klur kat ba 1000 shispa san phoklur tingka ki dangdan ha pedeng jing pen kre ban pentri kam ki ba kinthop ya ki yeng shong yeng sa ka Meghalaya secretariat ka bathamai ka blatai ka jinglot ka ba 6000 arspa life way klur tingka on sependap hashwa usnam 8000 arpo nyo usang ma ula penbena ba on teiru ya ka FIFA category 1 stadium ka baningkong ha India ka mandan 1000 tali ki jaka shong kajing pen kre na ka benta ka national games 8000 arpinyo kadang ya chakmat da ki live khundai tali ki jat jing le kai ba lakhmi danti ye ki khat 8000 ngot kinong ishim benta Menteri Rambak konrat sangma ula ong ba ka sarkar ka long ka bas kham ban kentiu ya ka ktien ha ka jing thong kam bat pen khlain ya ka jing shakri pat ba bat ban ya da ya ka jing long kerpang jong ki ktien ha Meghalaya habu jubab ik jing kren jong Mizanur Rahman Khasi ula penshai ba ka don kam tang ka jing snuthu bat ka jing nang ban kren ka jala ka wanra ik jing don kam ban hikai ki ktien na do ka kerdan lower primary ukazi ula kdo halor jing duna jong no hikai ha ki benta jong ko West Garo Hills district usang ma ula pentikna ba jing sngo khuslai halor jing pentrai kam bat ka syllabus on sakmi benya ban pentikna ya ka jing bet jing biang Kaladon ka jing ploding ka bashir khay ka por shibji shiteng sinya ha ka shnong so kilo ha East Giant Hills ka bla penjulari ka dukan bala penlong ru ka jing do nong ka bajur itra jong ka dukan ikong tel dabamon ibla shong ha ka ni ka dukan la arpu prasnem ila light na ka jing mensaw hadin beginong ya lenti ka la kersiwe i uwe ni ginong shong shnong u Govinda Raj Bongshi ula ong ba la subay ka jing sha thang na marba omdon boarding ha ka te ka por ki pulit pelip ding kila poi hapo kalai po minit bar kila shim por sau kunta ban pelip ya kading ka jingdu nong baro la antat bakalong hapding pra bar ar pholak tingka Henry ka klam don ka no jingja ka basngosi ha ka ni ka jingja ka tu ku khubor ka lokor ka blawan chapi na Akashvani Shillong